Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Green Tech Foundation kalashimya ka benta ba syakmat ban penko ya kawa non-ba ka badan hapok ka sornong stan. Haga di gajing penko ya kawa chairman ka Green Tech Foundation Meghalaya ba H ban Siodor nonglang uloong ba kajing japok kawa non-ba kedai na gajing no senyang jong ki bere ki basa asilin ter jong kane kawa. Ula kren siat ya kine ki kentin namar ba kajing jubol plat kajing berat jabok jong ki bereu hakane kawa. Hakani ke program pengkoi wa lawan bani shimbenta langru de kiseng samlashnong kidekot ke Green Tech Foundation West Khasi Hills kahala tenrai Ecotourism Cooperative Society Limited Nongston bada ke Swachh Bharat jongkatanat PHE. Kani ke program menta kadai ke balak penbaik terpang na kaliang ka Green Tech Foundation West Kasil Division haringkat ke jingi terilangkum kani ka Latan Rai Cooperative Society hang ni ka bakidon tinggi lakot lang ya ki sang samla shnong ya ki rangba shnong ru ki kajing sedang jongi menta hang ni ban penkhoj ya kani kanong kawat non ba lese kan kamlong thmai kan dia namar kumba PUE hang ni pendun kam daki kini ki tristrap ni trap suai ka wis ka bawan tuj nang tei di jabok di jaban bat ndak lalang nang ni ngin sulif bet nang ni kan tingin dispose aja ka ba dei dispose te ngan ong ai phi ka wei ba kani ka dei tang kajing sedang bat karukum bangi sedang ban pun khoj ya kani ka wa non ba menta ka long ba kam dei tang bangin ni her hang ni hawa ngin hiaru haman ki thluyeng ngin hiar bat hakini ki thluyeng ngin pun poi ya ki jing tho kini kijing tho ngipan kijing kersan namar da kababuram ngimdai ban sunguram kajing jabo jong kawan non ba kiba contribute ya ka wes menta kining kong gidai gini kiba syong hakis hastres jong kawan non ba yang ata ada kababuram ngimdai ban sunguram le se kila bandon sakinong lait nongwan te menta lada upaj ba ubasyong hang ni hawa non ba hang ni hasorno stoin sange no ban berat jabo kan nom mentoi kan kena program kejongi ngin pun khoj menta ngin wan hadin sibnai kan dab ya te halor jong kata ka ei bangi ngila le tolong bangi la pha ka jing tho su dc ngila pha jing tho su phc ngila pha jing tho su usm ngila pha jing tho sikirang ba snong ru barok ki bedon menta ka ne ka wa ngila pan ru ki jing kersan na ki barok ki sang samla ba kane ka kam menta kam dei kin ban put tang hang ne ki namar le se kila don ki bawan bat pun khoj ne ka wa kilom ni jebo ka sukut no tangap tu kam tam ki wol environment de tinggi ngimlek kumba PUE ngila trap ini ke wes ngin lift nang ni tingin trap yang ni ban ngin penbun ki trapping point hasil enter jong ni kawa ngin penbun ki trapping point balda kau kajabo ngi bakadon kam bangin wanra da ki kenja machine ki ban yat na jrong ki ban lift ya ki jabo ngin wanra bat ngila perkaru ban wanra da ki boot operator kabamut ki ban syong link bait nang ne satai ki ban lum ki jabo tapi kumbang ong menen kong ba haswa ba ngisdang ya program ngipan gajing kersan na kipaj ba ka sornong stoin om ba pinwan hiar bengi hangne ngipan gajing kersan tang na ba pinsange no ban berat unyut na ki tlu yang terusan jongki ngim ong ye piwan hangne ya kane ka kam ngin sale mangi ngila simti mangi henrai sange no gajing berat nyut na ki long ying longsan jongki kane kam dei te ka kam kai lada kelak pi menta ki basajan ngai kidang don satai kini ki basajan ki don sarum bat kidang don sidu satai ti sau tertar la syai na kalawa om khra syai bingi sajai pi desa ka wail dangam bakla kani ke jing tujung kani kawa menta satai hato ka PSI kam tan na satai kata ngam bakla ka PSI ru katan di ya kapaj ba jong sorno ston kadai na satai teperkhat ma pi menta kin treat kin la adu kan ban treat namar kawa non ba menta kadon ka jing pang unong thia hapo ICU kadon ha priority 4 jong ka
jong kani ka kriteria ka ba kila penhap ka wa umkra ka pre wa umkra serpi ha kawan pi tingka BOD ka PH value jong ka wa non ba hang ne ngong pi kam dei ka baka ka jabo hadu ka takta dangam bakla ki don ki catchment hadu arpo teli ki ba contribute ka wa non ba baru wa non dei hakinero ni haban lei ai te tang kata hi nga kwa ban ong ba ka program ka jong ngi menta ka dei bangin live yu ni we su bangila trap nang ne ngin sa penbun ki trapping point kerpat yu ban ba nong susnong jong sor nong ston sange no ban berat ka jabo ngim khot ya pi yang newa ban wan pen khoi ban ngi ai ngi jing kersan tang da ba pi sange no ban berat jabo ha ka ne ka wa nong ston nga penting kana ya pi pin sayu i ba ki dok ha pin sayai nang